Keblaya PWPW, Pring PCC saya kena Amen Faithful and True Channel ngadi ba Marcel Mortong ke jing puson nak tin jung blay mata kasingi. Mata kasingi ngin page naka gospel kat ku Matius kalau nong ke ba kat pra kat ar kat sau. Ngin puleswa nang tangin saya puson lang pat ngin ya page ya ke bau ujisu kwat yangi. Kumno ngi perkat sepang kani. Wei breu udan sispak teli kilang brod, bat kawai naki kaja. Hato un i no yaki kendai po kendai halum bandai wat yaka balas sakama. Lada ulap yaka ngong api un kam sngokmen yaka ne kawai ban yaki kendai po kendai ki bom syam sakama. Hakaju kerkom ukpa jong pi ubah beneng kwa ba wat iwei na kini ki barit injot no. Kani ka gospel kebangi sapuson mata kasingi bat kumno ni penyadai ya kane bat kajing im mensim kajongi bat kajing adai jongi bat ublai ukpa. Kani ka dekat ke bakat sau ke baong hakaju kar kom ukpa jong pi ubah beneng kwa bawat iwei nakine kibarit injot no. Konmen kepara kani ka dikijing I kajong ublai yangi. Bun sin ngim lap sing tu bat lap ken mau ya kani kajing I kajong blai yangi. Ba ublai wala rangi long kibarit kano kwa yangi bangin ja no na khamat jong u. Nri kwa ingi bangin don ringkat bat u. Dei na kani kadau jisu ai ya kani kajing ya tu ban pen perkat ban pen puson ya kibreu. Haduk kano ukpau la yangi. But haga gospel kat kum Yohanes kalong ka balai kat kanriu Jesu laong ba ublei ukpau haduk kata-kata ka pertai ba ulak pa ela ukun ba maruai se ka pertai. But gitu kiba hakiba ulapa kenang ba ya gitu. But nak banta gitu ya kiba ublei ulapa ela ujung ukun kinyo ya kajing im ke bom cukut. Ujisu umwan ban penrem yano. Henry uwan ban wat ya kibalaja. Tungin kili yala de. Hato ita ibarit ibalaja de ngane kumno. Habangi puson yala kajong kajing im. Habangi kamtam ngi kiba pule ya ka Bible. Habangi pule ke Bible. Hatong ngiyo na yala de. Haki tu kisla jong ke Bible. Pangalong iwei ita ibaja. Ngalaja namar ngamsiam la ko ngu ya kiktin kiba ngala pule haka Bible. Ngalaja namar ngasubatai hi ya halaka jing sotu lade ya ke keba la tho ha ka Bible. Nga laja namar ba nga kentai ba ublei udon. Nga sa ongkum ta namar don kibriu hapteng jungi. Namar kajing ya kendu jungki ha kajing im jungki. Na kajing lek jungki hi. Na taki sapoi ya kane kajing perkan. Ublei umdon. Rata ublei udon balai kini kajing kidon. Kajing sutu jungki kalong lada ublei udon kamut onam don jing jenjar onam don jing pensyoy onam don kini kipang kajing jia kajing isi kajing syak kentai kajing yakajia si henmen si para lada ublei udon balai kini kidon di kumta yolase ngalong kum ita ublei uwan upun I ya kajing jong u hangi banuan. Hato ngalasa kentai. Hato ngalasa set kela. Hato namar bang apang si tom barok silenter om don bay isu yang kilangnya yang reu ujisu upenti kena hangi pa ublei ukpa uwan banuat ya ita iwei ibarit. Dan komen ko para. To ngin ngau scam ya kani kajing ya tu kajong Jesu hangi
kajing yalap jong Jisu kani ka gospel jong Jisu ba ublay ukpa upah beneng kwa ba wat iway na kini kibarit in jot no kani kaktin in jot no kapan ken mau yang ya ka kitab Ezekiel kalau bakat pra kalau nong lai pat ke dekat kalau nong ka ba lai pulai hakabangi siam hang tu ba ublay kwa yano na kibriu pakin yap hakapop re ukwa ba kibriu ki khun ki jong u ya ki ba uhi ula thau de ka kti ka jong u ba kin im bat kin don ringkat pat u ti de na kan ka dau upa e ki prophet pat u prophet u bakhadu ya ba u jisul ong de u prophet u bakrau du na ki prophet barak khai balakana ka kemi u Yohanes u bala ni au Yohanes baptis marbu ula pen baptis ni penya per na ki per ki Yohanes marbu pen baptis upa ya ki namar baki haki ula pen sengau ya kasur lade baleng pa ka syuntur jong ki en pen sawa ya ka jing khot jong u wan pai sanga nga dei uba sumar sup kher ya pi dei nga uba ai ya pi ya ke jing don kam ha ke jing im ke jong pi dei nga uba ai ya ukurim ya ka kurim ya pi dei nga uba ai ha pi ya ki kun ki kti dei nga ba ai ha pi imei ipa ki henmen ki paralok ki parasyong para thau pa pinang ban ya imlang ban ya salang ha ke jing i mau jisuru ong tu ye i mar keliang pada kapangile kumne ngin sa don ya kan ke jing job hau kris jing sengu sengain hau kris pakata ke jing ong jung u ban wan wat ya ki balaja kan pen kemen yangi u jisu udap da ke jing i yangi hadu kata-kata but om don mano ru hakan ke selapertai balak ban i kumba i ublay yangi ki weipat ki beriu kila ban ong nga i ya pi henry dang don ki kendon nakapanta jong kata ke jing i re ublay umbu ya ka kendon ya kata ka ba ula bu ban ong ba pi le kumne henry wala kata belajar kata ladangi pen kenya kata ru ladangi ong ngatangat able ngawan pai no seme udang priang herei ki para bri gujongi wat kitu ki ong nga i tapman sem hadu kata herei ladangi bakla tiak ki ong pila set kala ya kecing i jonga pat phim dawa syu ban yo ya kecing i jonga herei tang hau jisu tang hau blay him marway ubala ban i engi wada dangi jot kano hare ka jingi snake ka jungu blay ka kam krau ban ya ka pop jungi teng ki don hapre jungi ki ong ngalale pop hadu kan ni wat blay ru umla ban map kene ki jing bakla ko perlok ba blay umla ban map ada blay umla ban map de umdei blay tin mar kata ngaya wer kum parlok lang ba jong kani kat kat sao jong gospel kat ku Matius long khat pra ba ublay wan ban wat but kwa ya ibarit ya ibapop ya ibaraitong ya ibalanot ya ibaduk ban jotno and rei wan ban lum ban lang ban wan ra salade to kemen ko para to ai ba kani ke jing puson leng ba jong kani gospel kan yarap yangi ban poi ban im lenter tang ha ukris im Jisu kum ong Francis de Sales ko im Jisu live Jesus im ya ke jing im jong pi da ke jing im ka pilayo na ka gospel but kani kan ai jing kemen ya pi barok silenter ke jing im jong pi but pin om pape to try ni rap yangi iwe pa iwe ha kerteng pa ba dukun mun sim ba kuj amen.